Ya kau banyele 6 tahun jompi. Ka District Medical and Health Officer Ribhoi Klashim ya kasinjam badon kam kumjo ban pinshaish ke PAIDBAH halor ke jing ai injek ki klung ke bahapo ka sansnam karta da ka Pynlong ya ke jing ya ba jing pinshai PAIDBAH NONGPOH kani ke jing ai injek labu por ban long ha ka sau terik san terik pan riu terik ulber ha keleng ke Ribhoi District hakani ke sngi la sakhi ke jing shim benta shit hem ju ki khna school bat ki nong tre ka kot ki kya ringkat ki banner bat plakat ban pensngau halor ke jing don kam jong ka jing ai injek ka District Health Education Officer ikong G Wajri ila kerpat ki kimi ki kpa ki nong yelam shnong bat ya baru ki nong shnong ke Ribhoi ban wan sakmat ban ithu ki jing don kam jong ka jing ai injek ki khlung ki bahapo ka sansnam ka erta bat kala ongru baka jing tre lang kalong ke badon kam hadu kata-kata ban rat tengkong ya KA POLIO napo ke district tam ki badon ki khlung ki bahapo sansnam karta bikin wan yelam ki khlung syak itu ki polio booths ki banglabo hagi benta ki baper hajan ki area jompi hajan ki shnong jompi baphinya ai kita ki polio drops ki khun jompi khnang bigin long ki khun ki basat bakhlan hadina bor bat bakinum yo ayo ni khnyan jingpang polio